Don Bosco Media Network Shillong Province MBC Television, presenting the DBMN TV OTT app, your single stop to stream content from Meghalaya on OTT platforms with free subscription fee. You can now easily access your favorite local news both in Khasi and English, Kakanta Ki Samla, Kasurkan Ot, and other many programs on the Android TV with the DBMN TV OTT app. Here's how it works. Just simply start by scrolling to the Apps tab on the home screen of your Android TV. Select the Google Play Store app. Next, search for DBMN TV, and once the DBMN TV app appears on your screen, click on the Install button. After the installation is done, click on Open to start the OTT DBMN TV app. Once the app appears on your TV, you can watch any content that are available on the home screen or directly take the live preview to follow our daily programs. Install the DBMN TV OTT app to get the best viewing experience on your big TV screen. Now enjoy various local programs in Khasi and English on your big TV screen. Kublay pi baro ki paralok jongi ki baju kersha ne ka Don Bosco Media Network na ka por shakapor. Nga paryang smo bhaya pi sha kane ka benta ban puson ya ka jing jung ublay lengba kane ka Don Bosco Media nang ne na Don Bosco Youth Center. Mga I Mona Lisa Rumbay inong ay KHUBOR jo ka Don Bosco Media Network. Ha kane ka tayo bakhadu jong upanay Jylliew. Ka kalendar jong ka Balang jongi Karakhe ya ka sngi burom jong Petrus Paulus Bakhuid, arngut ki breu ki bakraw tam ha ka history jong ka Balang. U Paulus Bakhuid, u reu shampang Parisi, u balanang lastad bat u badon ka kerdan ka bahe, bat u Petrus Bakhuid u nong tong dokha. U we ulalen bat la kentat ya u Chris hadin bala jid ya u da u Chris, u we bat la jid ya u da u Chris, hadin ba u la kran ben bat penyap ben ya u. Lada pila puli benya ya ka kam jogi apostol ka don shisha haki ar benta. Ki kam u Petrus haka benta ka baningkong bat ki kam u Paulus haka benta ka baar. Kai ka ba penya so alang baro ar benta haka te ka jinto ka longba baro arngut kila keladur haba ki ya kendu ya u Chris u blay u baim. Para Kristan u Paulus udai u bun ki ong ba ngenom dan ya kapalang kumba kalong menta klem u Paulus Bakhuid usol na Tarsus. Nadu ka pedeng jong senam lai po hadu ka pedeng jong ki senam san po. Ulaya lap bat seng ka tu kat ni ki Balang ha Asia Minor bat ri Europe. Uladan kumba ha ka jo karta ber u Jisu bat ulong unong shong shnong jong ka nong ba Rome. Bat udai na ka penriu ju. Kaba penlong yu u penyedon benta syabaro ar ki kenhun jad penriu Roman Baju. U Paulus ulalong uba satar bat uba kor. Wat banyale persya ya u Petrus ha ka jingyalang ha Antioch namar ka jingbam kwa jong u Petrus banya sam jingbam bat ki gentle ki bambut perking ya ki riti ki dustur jong ki ju. U Paulus ula job ya kata ka jingetai nia bat ula penlong ya u Petrus u Jacob bat u Yohanes ban pediang ya ka mission syak gentle. Kalong shisha ka jing bamis ngotho jingmut ka baningkong ha ka Balang na ka benta ka hok long briu man briu. Ka jutang bathamai ka ai tang khndiat ka jing tip shapang ka dur ka dar jong Paulus. Henry ka kot ki kam jong Paulus. Ki ba ka Balang kam shem la penrung ha ka Bible. Ka batai shapang jong kum uba selen ni lingkwit kle uba kedor ki kejat uba jerong kmut bat ubadon ki nyu umat ki bajrong bat la tho ba udon ka renyeng kumba sau put pra inchi Henry pat ula pen kala ya ka perthai ublei ula je dia Paulus namar ka jing shit hem jong u Jisu ula ong ha ka kitab jing pen pau kat nu nganda kwa ba phin long kani ni katai shit ni kriat Henry namar ba phishulong blem klem klik ne peja ngan preno ya phi na ka shintur jonga Parhaba pet yu Paulus klem pep ula shit shisha ula tien tang ban pensngosi ya ublei.
Paulus ulasya sempat prasin. Ulasya show laki ding laisin, ulasya penjat ling laisin bat ulasya lentemau. Hakini baro, ulatho palat shiteng nakajutang patamai, kat saw teli naki arguhnyo teli ki kitab hakajutang patamai. Kumno Paulus ulayam. Ka Bible kam ong kumno ni menu upol ulayam, henry kakot ki kam jong Paulus. Kakot apocryphal kumbala kado mene kabaka balang kamsyam la kentup haka Bible kabala tho haka snem shispa andriu pau kabatay ka jingsha penyap jong u kat kum katay kakot upat sya nero ula penrem ya Paulus sya ka jingyap da kabak karai kli ya u laong baka kli jong u endala dep karai kala kenti laisien laiwat hamadan man la kasin kenti kala penmi ya ka telong namar kata wat menta ka kerteng Paulus Bakhuid haki lai teli ki pung kadang don. Eipat Petrus Bakhuid. Ha ka Bible la kado ya ka kerteng Petrus Bakhuid hadu shispa khandai phuwei sin. Ha ka gospel jo Matthews lenong bakat nriu Jisu ai ha Petrus ya ushabi. Bapan iya ka bor ban sensyar ya ka balang. Yohanes usenran ba iet ukenrat burom baha ya Petrus. Kani ka pau wat ban apshwa ban rung syapo ka jingtep haka step jo ka sngi paskha tat enda ladep rung Petrus. Haka gospel Lukas kelenong ka baar puar Jisu batha ya Petrus ban penskem ya ka jinget jong ki wei ki senran hadin bakila artatin. Haka gospel Yohanes kelenong arpwe Jisu penskem ya ka jinglong nong yalam jong Petrus da ka ba ong ya ban sumar ya ki langbrot jonga. Jisu ula ai haki apostol ya ka bor ban te ban pelaj. Henry Petrus ula yo ya ka haka rukom ka kyrpang. Ka bor ban pelaj ya ki pop haka kerteng ukres ban penpau ya ka jinghikai ban yalam ya ka balang. Don ki baong nganget belai Henry nganget balang. Henry Jisu ula wan ban seng ya ka balang. Lengba ki apostol ula ai ka jinghikai. Patkani ka jinghikai ka lahyar pateng ula ai haki ya ka bor ban mabe ki pop puli ka gospel jong Matthews kalanong ka bakhatpra ban ka gospel jong Yohanes kalanong ka baarpho ula seng ya ka jinglong po bat ula thong ya Petrus kum ukli jong ka kentin ka ket Bakhuid ka wan na ka kentin Latin sedes ka pamut ka jaka syong ni ka shuki upop day ublay ka kerteng jong kalong usyakri jong ki syakri ublay ulong bishop jong ka Rom bat ubat ya ka jinglong rangba halor ki bishop paro kabalang ka don kam ya ka jingya teli bat ka jingya teli ka don kam ya ka jinglong nong yalam kabalang Katholik kalong kabalang kabarem tam nadu ka por jong Jisu bat ki apostol ki bayai beteng haka history jong ubreu bat kadang ya teli kumba kalong na mendengkong namar bala penyat ya ka da ka bor breu henry namar ba kalong na ublay kajing penyap Petrus haus nem henry puhnyo Petrus ula pet kerat na Rom ban lat na kajing syak penyap henry kat kum kajing thu khana hakata kalenti pet jong ula yoi ya Jisu bat ula clear shano penlet Jisu ula jubab Sharom bansya sa nar penabiang. Habayo sngow ya kani ke jubab Petrus ulawan pai biang Sharom batla sa nar penaya da upat sya nero. Kajaka tep yu Petrus kalong hakajaka baka yeng mane ba je Petrus Harom. Kajaka baka Saint Peter's Basilica ka yeng menta ha Vatican City Rome. Lataining kong da upat sya Constantine ha usnem laispa katkandai batla shna pentamai bat penhe haus nem kanrius pa arpun riu kani ka bang yo imenta ka Saint Paul's Basilica ka badon shabar jong ki kenro jong Rom pen iya ka jaka bala penyap yo Paulus bat ka deiru ka balashna ha ka por jong patsha Constantine bat ka te ka Basilica ru la pen bha bat pen phu shu ha ka basdang jong ki snem khat pras pa ter Dalang ba kini ki artli ki Basilica ne ki yeng mani ba ki bala penlong ya ka jing sedang ya ki jingwan ki pilgrim ban ningkong Sharom
ban burom ya kini arngut ki breu ki ba klem maki yo le se nginom don ka balang ka ba yeng triang halor ka jinghikai jo ki apostol kumba nio I menta ngakwa ban penkut da ka ba puli ya ka shithi ban ningkong jo Petrus klanong ka ba ningkong de khat lai du saw u Petrus u ong anya ro ya u blei ba ukpa jong utra jong mi u Jesus Christ u ba da ka jing sin e ba krau jong u ba da ka jing mi pat jong Jisu na ka jing yap ula pen kha thama yangi sha ka jing kermen ka ba yo jing im sha ka nong pateng ka bamla ban put shu ka bamla ban slor ne ban bit tingit ya ka bala bu kyrpang habneng na ka benta jong pi habang yo I ka burom ublei ha ka por jing duai ni jing le NIAM nyo I ka e ka ba u Paulus Bakhuid ula batai haba u ong ha ka shithi ban ningkong jong u shaki kristan ha korin kalanong ka ba ar ka de khot ka ba khandai u ong ka khmat kam shem yo I ka skor kam shem yo sngo lemni u breu ula jupoi perkhan ya kata ka ba u blei ula pen kre na ka benta kitu ki ba I je kumta paralok ba it habangi kynmaw ya kini arngut ki Rishot jong ka balang ki kynmaw ru da ka jingkermen ya ki jinghikai jong ki ka ba ki la tho ha ka jing tho ba khoi ka bible badru lengba ki jinghikai jong ki bala hiar pateng la pateng lengba kata ka jingkermen ha ka jing isn e ba krau jong ka jing mi pat jong Jisu nginyo ya kata ka ba u blei ula pen kre na ka benta kitu ki ba I je kerku ublei shibun ya pi bat yai beteng ban sam shiki parlok jong pi ya kani ka KHUBOR babha